kaswasik agro machinery kawanra shapi ya kikor kibabonjat kiban pensuk bat penstat haka kamrap kamriang jui kini kikor kikentop ya mini rice mill kiban pensuk haka kam teriat kaba kapadi tracer ban pendon kam haka bashok kaba ka power tiller lengba ka company ka bananam ka Comaco company nang tasa ka power tiller na ka company ka ba khamslem ka Greaves ka ba Donru ka Jakashong ya unongnya lambat kiwe ki jajkor na ka benta ka kamrap kambriang ka swastik agro machinery ka Don Harani market Beltola Tinyali Persha ka hotel Nakshetra na ka benta ka jingte ba company pila ban phone hakini gi number Hadin bagatemri Bohol District Kalamat ik jingsha penjulor nah kibor jong mariang mentau benai hak babun kilongying Kalamat ik jingsha penjot jing penjulor hak eryong bat upria hak ba omtang kilongying longsem Henry Watt ke school pule bat ke jingtung jingtem kilisha penjulor kilongying ki balamat ya ke jingsha penjulor ki bakham tang e ki kentup ya kilongying jong kong eri singkali nalat yosir saiden uba joblang nongrum na saiden proper kakong badap yang hun makri na lang padan kakong kresansia maring na umjarasi nangta ke school ke besha penjulor ki kentup ya ke school Xavier Upar Primary School umjarasi ke school Kadu Upar Primary School ki balong katkum ke jingle jurip jong ugram sevak ki bedai hok ban yo ya ke jingerap ki bekerki nakaliang jong UMLA ke umsning constituency uba Jason Saukmi Maulong ha ke ba phaikmat syakini ke jingsha kta jong pajba badru ki school ula simkhia ban bata ya ki bor jong kitana trekam sarkar ban phaikmat bat ban penyo no ya gilat jingerap ki bekerki sya kito gilanot ki bala syakta ha ke jing penjulor jong kamariang ha ke bai dai pat bat kito gilongying ki bala kham julor sebapalan nakaliang jong UMLA ula simkhia ban ai jingerap shwa nalade wat lada galis lade ban pha sya kitana trekam ki beri pej namar langsung tu bagilat jingerap kinang kamslem Henry UMLA ula simkhia ban ai no dak jingerap knang ba kini gilongying bat ki school ki bamat ikni ka apot kinang la ban marmat no khamkloi uba Jason Saukmi Maulong ula simkhia ban pha ikinong yalam jong PDF ki bakentup ya uba Biran Singkli working president ka PDF umsning zonal uba Lansius Imli lembat kino kersian ka PDF primary unit ki bakentup ya uba BP lengdo bat uba successful lengdo nakaliang kinong yalam jong kini ki school kilapan pau ke jingsongu ber ke jingso kublai ke bekerpang halor ke jingsimkhia ke ba marmar daw UMLA ha ke ban yarap ha ke ban aya gilat jingaram ki bekerki sya kini ki school ki balamat ye kini jingsha penjulor lingba de namar ka jing penjulor jong ka kemariang te ngila pendu school ru arsni gi kena namar ba adangi pendong school ru ka kinsa jhelun ki ban ru kila jhelut tingi daga limba ka jingrap jong ki rangba snong ki member jong ka snong ngali kerpat yaki bat kiru kila ai ka galanti yangi ki ong nim sapan ka jingrap ki kubli shibun kerpang ye MLA jongi ibala yarap kerpang ya school ke jongi badru ya ki member jong snong badru ye baro ki member ki ba la edam mentah kani kaga banyarap ya school ke jongi ki kermen barang ni syakmat ru uble unang kerku ye pi badru unang ai kilat kelenti ki bor nang mapinla shisha ban sumat ban syakri ya ki pa jong kani constituency jongi hakaban la ban nang kentiu shu shalor ban nang yarap shu khamtam ya ki bru ki baduk bleshibun hangning idon ha ka snong Kadu ha ka ba ha kene kitiyo bladep ke eryong kalarap ye kene ka yung school ka ba ki khana school kimlong su ban syong ti da ka jing subun mensim jong UMLA jongi uba Jason ula pha jingarap kerki na ka benta kene ka school katkum ke jing survey jong kuram sabak hangno kemudian kam kerki la ai kene ka school ha ke jing don rengkap jong urang ba snong ubalong ru headmaster kumjuru iba Alisius ibalong inong penpoi inong yarap ikini kitin habaro kijaka bat kumjur hangne ngidon urang ba snong na kasnong lumka nangta urang ba snong na po umsyakat bat kiri urang ba hangne kibadon sibun ngidon rengkat hangne headmaster di nohikai di khana school ki bayadon rekat hakane ka singi te kanlong ka jingkerku na ka benta kane ka school ka ba piala no bansina ya kane ka yung school kenang pangin yo bansedang kane ka school ka bala pensange hakane ki singi ha ka jingrat no jong kane ka mariang te ngasngo kane ka por ban IT ya kane ka tin ha u rengba sinong bolong headmaster kane ka por ba in punun kam ya kane ka tin na ka benta kane ka yung school
ni nak liang jong ka school kumju nak liang jo snong i pen pau ya ka ju sungu ubu krau kan ka sungi bang le opediang ya kini ki tin lengba jong MLA Badan Burom chungi ba Jason Saukmi Maulong ba laim dan markmat bangi ne ba ka ju sim khia ka jong i ha kan ka por ka ba kum de ni ni dap da ka ju komen ka ba krau ba ni ai roh i ka ju kit bok riang wala min don hang neru inang yo ai ka met bu ka ba khia kam tam bang la ban syakri ban tri hok na ban ta ka ju men toy jong i ki pai ba jong sting konstitusi hi borok ka we di nagalang jong school ni pen pau yang jong sungu ba krau i ba ni ai ku le ker mang i ba kam tam ru ya i parlok ba ya wan lang i ba la tristom na ban ta jong i ba biren sengkli i ba dona senda ba ni ne ko ba kum ju i kram sabak jong i ba la sim khia ban ai ka ju tip ku ba yang na ban ta ka ne jing don kam kerki jong i ne school ini lang ke school ni pau yang ni su i pi barok ke dan ka ne ka por ban ni kan man skam ba pinang don rekat ban ni haki we ba i por aba ni don pedeng jong ne ka jing ye ka kum kan ne tang dek tin tin yak ku be shibu